Kuliah pun view rot saya sempat hakane ke video dan kam pan snai kene ke video ban pentip lang yagi pada ba to exam ya kene jongka mekla police jongka onam branch constable UB constable mo te idon kini ke week sentar ngla kali don arngot mo iwe complain iwan ong ngaba claim ya thu mo ba hakane ke question number 46 to 50 ba ka claim underline te claim ong pada kinong up claim ong claim pentip ba dan kam underline yang ta bat phaban page ba kanu ka badai bat kanu ka bomdai ki adverb ki adjective da tater tikno ong tengala kali ki web nani ki sentar la kajong kajong kita ki ong ba shwa man sedang exam kila pan page kita ki jong kelah ndai don ki sentar exam claim pan page beda te sa comment la don na breng jong pi ki ba syam kaju ka jong syam ba ha ka sentar ka jong piru ki claim pan page kita ki jong kelah habe de barka kane ka exam jong ka UB constable kini question number ngan police wa kane question number 46 to 50 mo te lakajon ka series te ngatrai pinsa pio ka bakano kam tibre kata dengan police wa kane ka ba message yang ama ba sport ngamane ngadi to exam UB ngayo question series A ta ngayo question series A te ka kadon ka question 46 hadu 50 ka incomplete ka incomplete kata ba claim underline mo ngalong gitu in charge man up to bagi ong chupendap la pandap pandap hagas hagasi teng la pendap kat ong sutu tawa ngawna ong en ki series by question 4650 ki biang te tadi complain lot habdi nan no te kane tamla are manong even hangno mal adap exam adap te nomor bahaki week sentar ki pen bej te hakitu ki sentar ki ba don ki ba klem pen bej te ka tang ban super syang mo ngamla are ban tip ke ban dia kin ai chance na kin ai extra mark na em ya kata mala areban ong e mo te ningkong te fiap phone me jutau helpline number ladap ai helpline number te nomor ba haman la ki district in charge ki devi SP jong kata ka district ta koi te lada de po iskashil te phiaban iskashil makaron recruitment board hajan la man le po recruitment board ru ban watching tip la phone to helpline number te lara de kiwi wi district bida phap like me i hapo katuka district mark in charge de SP jong katuka district hi te ngini pe kita question no question ga ba claim pen ben te kane ga series A grade 46 ong no question number 46 to 50 name the part of speech of the underlined words in each sentence te question ga claim I underline te ki bomla te kinom complain ran mark claimla tegi pandap kitik A B C ro mlele adjective adverb kadbar bitik kemtip re kanno ko badi underline ro tegi claim pen bet pede ha ka hapo ka sentar jong ine ba ya tu mentai claim pen bet pede tegi week sentar tengala kali ki perlo ka kidon gi ongba pen bet shwa man sedang la pen bet underline word kumta te snubok ya ka sentar jong gitu be claim sya pen bet te piapan persang hi kin le komno ya kata ngamla arban tip kin ayun ai kata nang ongre ane 47 the place visited yesterday is ka underline ke desirin taba kidon ki ba klem pha ong kane tel adepan penbej mo kane ka desirin te sepanam tu did you see how big the elephant was the elephant duru la penbej he had hid his chocolate under the bed today under James did not go to work as she was sick as sa jit kan ka di preposition ka noun ka verb ka none of this haban pendek ita te kapun ba king thamur ne ka exam me clear please temla anong komnor umnang jaman ong kalong wetang ka jing ya pen batai lem ya ai jing bud lem tang kata hi ka we na kaling jonga ate nomor ba hakiwi sentar don ki ba pendek ki don ba pendek te idon bakli ong ba yo nam yo mak ne mo ikne jing klemban bet te kamak step hinomia ara nomor ba haki babun ki sentar ngatrai kila penbet ya kata ba underline nya kata-kata te don ki sentar me be kumbangat mai ba klem penbet klem patio rela dari ongro klem wat jing tip reh jing isyarat ki invigilator ki nong ab ke in charge kata habala don bawan complain ne ki nong to exam kila dei ban wat jing tip ne phone ni ki ba kam he jing ki page kene klem bat penbet te kasuk kata ban penbet barba haba hekwi sentar la penbet te beli hangta sentar klem penbet beda te super sang umta phone shwa helpline number jong mekhlia please any problem phia un phone tu wat jing tip kali lara mdon response sang tu te phia ban lek kali sa sya ki badon shilong ta ka de ka center comment but hi ka office coming
te da de hikwi te kan de bek SP office plan persang wala la dep exam ro plan persang wala bun ba komen ba ong ba kan ke exam police benda kalong very unfair tang ge baso exam kitip hai tama ba is very unfair kajing le jong ki tang ba ngi ba shabar tingim la are ban yu i ke ga bajia hang tu ka sinto exam tang ki baso exam kitip hai kata ha kan ko kalong unfair ha kan kalong fair la ka jong jing sham don ki basham ka sentar ka jong ki kalong very fair very strict don bek sentar ki kalong very unfair te what mla alam te tang kata hi ka jing pensyai baleng begini te kan tali nak leng jong phi ba yo e kata ka ba syam kata ba klempen bej ha de begini question jong UB constable ya kata underline word te don bun te ki bom ju poi kan mau renga thai ban pe to underline word ru te don ki ba pe kan mau ba ke bala bha te kin pe i kan mau hi ban pe bom la te kan mau tik ka tik am don por ka por am don hire atar ko wen patio hire la ka jong ki bom nang ki bom tibe e te kin pe ya shup tik e bi kat ba dei pendap kata ga la ka jong wi te ka judu nong kalong gitu ki bala mar kem tip u e to underline word te ki du nong ga du mak ka ta tang kat tai ka jing pan pentip lem shagwe ru ki ba syam ka ju maybe kum kan ka jing syam ba klem pen bej ini question bun ki question ma nadu ka MPRO nadu ka signal nadu ka neru kalong bej ba typing error claim recheck dal ada typing claim recheck te kala bun ba ki typing error la shule ayu bai long long thurmur ba at least even shwaban print bun package bun page bun ayu ba la de ban recheck shwa tang ba claim recheck ta kala bun ba mistake bun ba error tang kan nei sa comment ye ki jing chang bu jong phi please one